Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra sanot lai. Cipra Tent House. Ka jing lekmen Christmas kadi jing lekmen nadu ki barit hadu ki basan, nadu ki baduk hadu ki beriuspa, nadu ki basa ha ki nong kendong, bat ki basa asor, bat kumta terter. Henry kesudan ka jing per ha kor kom lekmen. Kawai kan hon yak belatip kum ka Center of Development Initiative, lengba ka Ray of Hope, kabadon ya Henry Teli Tuition Center, kiba menta ki don hadu ars pa ngut ki kena, kiba kani ka kan hon kalayo oban ay ka jing sekeri, na benta ki kenarit kiba wan na ki longying kiba dok, kiba mlak ban lech ki jika ajing hikai kiba biang, nalor ki school kiba ki yo jing hikai. Menta ka sengi ka khat pra trik unopra arajar pulai, kala penlong ya ka jing lekman Christmas, bat kini ki kena. Ha ka bala penlong ya ka jing lekmen da ka jing ya ot yo cake Christmas ka jing ya shat ka jing erwai ha ka jingwan poi jong ba Marcus Martin ubri presiden jong sang HNYF kumukongsan u Father Peters Imli ubri parish priest jong ka Nongpo parish ikong Phila Pede bar sister Melita Sim.